ki dkhot ka Khasi Students Union South Khasi Hills District ki la shah kem ha ki pulit ka East Khasi Hills halor ka jingsuba ba ki don kti ha ka jingpynïap ïa ki arngut ki bar jylla ha Ichamati. Kine ki arngut ba la shah kem ki tip kyrteng kum u Shanborlang Shati, 26 snem ka rta, na ka shnong Wah Utim, bad u Mesadap Skembil na Saitsohpen. Ki pulit ki la kem ïa kine ha ka 1 tarik Ïaïong bad la set ha Sohra Police Station bad mynta ka step la wanrah ha Sadar Police Station na ka bynta ban pynlong ïa ka jingtohkit. Na kali. Ïa don shipara kane. Ïa sah sa lai ngut. Ngi kong kynthei ka ar na. Nga lai ka. Mo i dang marwei em, pat dang marwei. Dang marwei. I dang peit hi ïa hostel te. Mynta la jynjar wan dei ba kem ïa ita. La jynjar hi la ong ki ngi ïa bang ba dei. Nga da ki phone. Bun ba ki ïa ïa ne ma du la lut ba du na dong dong. Nga pynslai palat. Ïa buh jingduwai lem na bynta ka bai jong nga. I trei kata ïa u ni khun ki. I trei pynïaid maw sha te i shu leit bylla. Shu long manager to kan. Katno snem i la don mei? 26. Shu long manager. Leit bylla tar maw sha te. Tu sa beit sha te em. Katno ngut? Katno ngut ki shah rah? Ba shah. Nga te ngam tip hi mynta. Hangne don katno ngut? Nga arngut. Arngut. Nga don arngut. Nga ka kylli tu iwei kong. Ka mut ki wan kem na ïing? Wan na ïing. Wan na ïing te ngam plie. Na dien ki ong plie te plie, plie. Nga thok phi. Nga si mynne nga la ong ni, ong nga ka jingtieng palat te mo, nga thok mo, ong nga thok. Da dien pat ong khun ong plie beit mei. Plie beit. Nga plie. Tang kata, shu rah beit. Nga leit bud ruh ki ong la rah shalong. Nga bud na dukan ha na ïing, nga leit hangtu ha dukan ruh. Te ki ong na la rah shalong. U OC na ei mei ba wan? Ba na dukan ruh te. Kitu ki pulit sha te. Shala. Ne, Sohra. Na dukan ruh te, te Sohra. Sohra. Ngam pat ïa, ngam ithuh de ki. Na nga ithuh de long nga la ki ban kren ïa ba ngam ithuh de. Ki bun ki nongrim nongmih ngam ithuh kano ma. Nga pat ha ka jingtieng ruh don ïa ïing. Te nga ong don. Te nga ong don hadien pat nga ong ngan plie la ka plie. U ong plie beit. Khun jong nga u ong plie beit. Nga pat ha ka jingtieng. Ngan plie. Hadien u ong plie te phi mei. Nga mat ne ayu nga nam mo. Plie la ka plie nga plie ke. Nga plie te ki shah tan te nga kylli nga ong na ka daw ayu mo. Ïathuh. Nga ong sa wan mynstep. Shah. Ong tip. Tip kali kita. Ala kali, na kali ti. Phi wan na. Ni nga ngam tip ma ba ha kane ka por ngam tip nga sa ang phi rum. I shuwa ka siew ka khynnah i ong ba la shah rah ta u para ma. La shah rah dang. Te ni te ngi ruh mar kumta hi ngi ïa shong ha ïing shong athang ïa pyrkhat te ngi ïa phone kali, kan dang ïa phone kali te ngi ïa wan sha thanat ki shu ong beit ba ngi la rah sha Shillong te. Te nga sngew lyngngoh ita ba ki shu wan shiteng mih shiteng synñia ma. 1 baje tam ei kumto trai. 1 baje shapawa. Ïa. Hooid, mynmiet. Ani ki ïa bun ngut hi. Ïa bun ngut haba i mei li ong ngam plie. Ïa na plie ïa na. Plie te itei para nga ruh ïa na plie beit mo. Ïa thuk ïa ba ngi dei ki pulit ïa plie beit te i plie kan. I mei. I. Ha, hooid. Hooid. I kyrteng Shanborlang. Shi ngi sa u tim. Katno snem da? La bai la trai. Em i. Oh. Trei bad ka rta jong i. Oh, ka rta jong i te ngam kynmaw, katno 20 tam. 20 tam, 26, 25, 26 mynta hi. Te shah kem tang i marwei ne? Te nga sngew nga shu bna tang nga ki paralok ïa nga ba don sa uwei ruh. Long na shi thana ruh ki ong ta, ki ong na don sa uwei ruh. Tang ba kim ïathuh pat da ki kyrteng ïa ta. Te ïa ki ba ïeng por ba kem ki ong kumno ha kano kano ruh? Ki nga te ngam tip ei mo namar dang i mei te i don nga, nga i wan ksiew ïa nga da la halas, dang i shu leit beit hapoh thana. Te ki khot ki ong, i ong ita i ba nang thi napoh police station nang thi, napoh thana nang thi, i ong na mlei lei, i ong ngim lei ei, i ong tang ba, i ong sa wan mih beit la sha mynstep, te ngi la wan mih hangtei ha thana mynstep, te i ong ba da wan noh shane te ba u la dep shane, te ngi wan kiew noh shane. La rung spah. Em, ïoh rung. Kong, sa kine ki jingshah rah ïa ki para ki kir ka suicide. Reng sa ka jingsuba, sa ka jingdon kti ban shoh ïa ki arngut ki bar jylla. Hi ngam lah ban tip mo ta te. Namar balei ba i para nga ba i trei sha te shapoh Mati, i ba sah beit sha te, i wan shisien sha ïew te sha ïing. I trei sha te. I wan tang shisien sha jaiñ. La don kam snem te. Ni ngam tip hi nga, ngam pat nang seng. Ngam tip mo na ma i siang na dukan du ngam tip. Ka long ïa phi ki ba ha ïing mynta ki khot shane ban, ban peit ïa u para. Ban shuwa peit. Oh, ban shuwa peit. Ïa phi sngewthuh kumno kumno. Ki sngewthuh. Ki khot hi ne phi wan hi? Ngi wan hi ma ngi. Ba i ong itu i nang thi napoh police station nang thi. I ong na, da kwah leit peit te ki leit beit peit. Te ngi kwah peit. Ha? Kem sa hai. Ha, ha ïing wan direct beit ha ïing. Em long na police station i pa. Ha? Nang thi napoh Sohra. Oh. Sohra, Sohra sini. Oh. Ka mut mynta phi dang ïa ap ni, phi ong kumno phi leit shapoh. Ka i don i mei shapoh, phi ap i mei. Oh, i mei don. Oh.